Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 4 haduh 9. Kata kaba la long naduh myndang nyngkong, ïa kaba ngi la ïohsngew, ïa kaba ngi la ïohi da la ki khmat, ïa kaba ngi la khmih shynna ba ngi la ïoh twad da ki kti lajong ka ktien ka jingim. Kata ngi pynbna ha phi. Ïa kata ka jingim la pyni ha papaw, ngi la ïohi ïa ka, bad ngi sakhi da kaba pynbna ha phi shaphang ka jingim bymjukut, kaba la don bad u Kpa, bad ïa kaba la pyni paw ha ngi. Ïa kata kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew ngi pynbna ha phi, ba phin dup ïasyllok lang bad ngi. Kata ka jingïasyllok jong ngi ka long bad u Kpa lem bad u Khun jong u, u Jisu Khrist. Te ïa kane ngi sa thoh ha phi, khnang ba ngin dup dap shoiñ da ka jingkmen. Ka ktien jong u Trai. Ka Salm 97, ka dkhot 1 haduh 2, 5 haduh 6 bad 11 haduh 12. U Trai u long u Syiem. To shad kmen ko pyrthei. To ïakmen phi ki dewlynnong ka duriaw. U lyoh bad ka jingdum synñia, ka jaiñkup jong u ka hok, bad ka jingleh hok ka khet jong u. Ki lum bah ki um kum ka pthing ha khmat u Trai, ha khmat u Trai ka pyrthei baroh. Ki bneng ki pynbna ïa ka hok jong u, ki jaitbynriew baroh ki ïohi ïa ka burom jong u. Ka shad ka jingshai ïa ki bahok, bad ka jingkmen ïa ki babeiñ ka dohnud. To shad kmen ha u Trai, phi ki riewhok, bad to ainguh ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ka Gospel katkum u Ïoannis Bakhuid, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 1 haduh 8. Dang step phyrngap ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, katba dang dum, ka Maria Magdalena ka la leit sha ka jingtep, bad ka la ïohi ba la weng noh ïa u mawkhang. Ka la mareh sha u Simon Petrus, bad sha uta uwei pat u synran, uba u Jisu u ïeit. Ki la shim noh ïa u Trai na jingtep, ka la ong, bad ngim tip haei ki la buh ïa u. Kumta u Petrus bad uta uwei pat u synran ki la mih bad ki la leit sha jingtep. Baroh arngut ki la ïamareh lang, hynrei uto uwei pat u synran u la mareh kham stet ban ïa u Petrus, bad u la poi nyngkong ha jingtep. U la dem bad u la ïohi ïa ki jaiñ linen ba synjor hangta, hynrei um shym rung shapoh. U Simon Petrus u la poi hadien, bad u la rung beit beit shapoh jingtep. U la ïohi ïa ki jaiñ linen ba synjor, bad ïa ka jaiñ kaba sop ïa ka khlieh u Jisu. Kane kam shym don lang bad ki jaiñ linen, pynban ka la shong kynrong ha la ka jaka. Te uta uwei pat u synran u la poi nyngkong ha ka jingtep, u la rung ma u ruh, u la ïohi bad u la ngeit. Ka Gospel jong u Trai.